Kajingai kublai fi baro naganega kura pira juga jindwai naganega rensan ngiput ya geron sing jonga jualam kubor ke jinja ke pertai ngiput ru ya geron sing banlom lang yo pailang jutrai shiga jindwai ngikren ru ya kubor ke jutrai nagapor shiga por mende kumne ngine pet biang nagashiti bergong yones lenong gabar ke khat pra khat khandai bagi dikhot ki babut halor jonga pang ukris lam ler hake kenta ga bag khaddo kokon hep kalong ga por ga bag khaddo lani kalong ga kenta ga bag khaddo kumba pile yo sngo bauta bile persya yo kris lani ukris lam ler wan barwan mentalamino shibon gi bile persya yo kris nang ta ken ngitip ba kalong ga kenta kalong ga por ga bag khaddo ngitip ba kalong ga por ga bag khaddo ba kalong ga kenta ga bag khaddo de namar balami shibon ki bayang ile persya yo kris hot kumbala kren men shwa utaw bile persya yo kris ukris lamler ompat shimlakiyo ga rensan treka mega prothai henry lami shibon ki bayang ile persya yo kris hagabaw soitan upendan kami ki balai kimi shibon kimi yang ile persya yo kris kadau kalong namar ke perthai usoitan utrai baru soitan upenmi ke kenhon ke jungu ke kenhon jongki nong mani soitan ki nong mani sot kiba judwai sha jingit yo lucifer man la gapor hagakot jong direct prince kabakerteng blessing or curse hagalong kabakhatlai hagheadline servants of Satan hagadagalanong latho bakini kinong mani soitan ki jidwai sha jingit shaw lucifer ba un phano khamkloy un pen pawno khamkloy yo brio jogapok umrat khlaw ukres lamler om dangata ki jidwairu shaw lucifer bon penhap no ikinong yalam ki missionary ki brio jong balai ki batre kam jo balai kalengge jaga jaga partai sagawai ka matre kam jo ki ban penjot no ikajing syakri bari ka kamu balai baki kersan ki long malen bakin kwa tangi ka jingsuk bakin lek siki balang ki bamiala purai ka gospel haga bagidan ginong syarai ki bekirsum ki be menjur lang bagapok kabasan baki kersan kin sangi no naga jidwai syak jingit kabahan riu kamak trekam jong kinong manik suoi kalong baki kersan kin kentat no yeke jing ai ka jumen simakhot deina tagadao hagani ke kenta ka bak khaddo jong ini kisngi ka bak khaddo ni don kampala de ka jimpen sle ka jumen simakhot brio jaga pop kristam leo merat khla 498 pau hagaran san treka me ka partai hendrai ka mensi mere persya yo kris ke mensi berat khlau ka tre ka partai ne ka gadangi dan kami ka jing pensle ka bak khlan ka jung mensi me khot jobai ni dan kami ka jing pen ka bor ka jung trai ka jim janga bat jobi wa apostol yohanes uba thoi ka shiti shiki ki prabengai ki baran ka poru smol tho ka jing rangba jogi ka bakin jo mensi wong phi dan ni ka jing pensle phim dan kam shu bo no no hi kaya bi pidan gading sol tho ka bakin jaman sim kata gading besle ka hikaya bi ka ajing shaya bi ka ajing sol tho ya bi hagani ke kanta ka bakhado jogani ke sngi ka bakhado ni dan kami ka jing pensle ka jaman sim khot kanan bangin sol tho ka por ka ya ka ayom bangin don kanan bangin long khlan ka bor ka jing khlan jung utrai kanan bangin la maniale ka thma ka bakin jaman sim Egi bor jingdom gibak so bar khrei bar bamman kinong mani soitan kinong mani so naga por ke jusha jingit show lucifer utrai khot ka balan bagan penjur ka jindwai rong shiga jindwai rong shiga jinsha jingit ye khon yale ka thwa ka bakin jaman sim ni don ka por ka thwa man sim ka jor Hakabuai no long klan yung try baga bor ka jing klan jo try. Ino ka jing king atiar jong blay baro.
long climb long slor king ka jing atia ban ka jing start no blai kum no baniale ye gere ka thma ba yang baniale ba habla de ke baro ban yang scam ka nang rim joga jing ban yang khon baniale ye ka thma ka ba ken jemer sim ka thma janga batwi kam de ka do ba ka snam ka de ke men sim man ha ka jega benen ni dona ka kanta ka ba khado ke ski ka ba khado ka sni joga jele ka sni joga je khon ka ne kam de ka por ban ya pikai ka ne kam de ka por ban shong thia thai ka ne kam de ka por ban ran din no ha ka we ne ka benta joga jiroi sam lo ong ba ki khon jung Ephraim ha ba ki la king atiar ba han re ki phai din no aga sni joga jele nga siap tieng yo ba dan na preng jongi ngila yo jikai ngila king atiar ba yang rengi randi no akan ke kenta kabak khadu jigri singi jonga jele ni don sedang khniat por yang entor siapran yang ni ale gatma kabak ken jaman sim kadang gadi bersle gadi men sibakot haga jim go jompi apostol ne suang pidon gadi bersle ba pindan kam shubo nunun hikai pilarang ba hisngoto kamut bangim dan kam shui kenong sarai kamut bangim dan kam shui gibri jo balai habangila dan ga jimpan slay omen sibakhot ga phang bo yo anis udan ban kren kalong bakini ki kesan ki rangba ki sotho ya ga perthai ga bakin jaman sim ki dan ga discernment ki sotho ban pania phe ban itho ya gi judgment sing ga betray ga perthai ke jimpan slay ka hi kai ga pen ko bor ga penla ya ki chi di bergong yones kalau nak bahasa giri khon ningkong, ko khon hep, wat nge igi men sim baro, henry to pintin ju yet igi de men sim like long ne em na ublay, na ba shibon ke ne thulupa balam le ke lali mino shaka perthai, dakan ye bi itho yaw to men sim ublay, ka men sim baro, ka ba phla yaw Jesus Christ mo wana ka do, ka long na ublay, ka men sim baro ka ba phla ba Jesus ulawana ka do. Bau Jisu di try di ublay. Uboran nong brio siya kabartay kata ka di na ublay. Baga mesim baro kabampla yaw Jisu kamlong na ublay. Tiga ni kalong gada kamesim jong utaw nong ile persya yaw Chris. Kamesim jong nong ile persya yaw Chris. Kaya ka bakentat ya ka jingwan nong brio jong Jisu. Kaya ka bakentat ya ka jinglong balay ka jong try Jisu Chris. Siapang ka bapilyo semua bakawan bak menta kalau ada lupa ke pertai. Mensimile persyayu Chris kalau ada lupa na ke por Yohanes. Bak ka ka kanta ka bakhado jong ni kasi ka bakhado ka trejor ka pertai. Khon basa ma phi long no balai. Ba pila jong no ye kita. Na ba ulong ba kham khrau ba hapi ban ya uta ba ka pertai. Kham khrau Jisu ba po jagi. Ban ya uta ba ka pertai. Pidani ka jimpan sele. Pidani utra Jisu apa aja. Pidani ka ktian ka jong balai. Kadang ka jingaye, kadang ka jing start balai. Ublay kwa bangabar pingin sutu ya ka por ka ya bar ka yom. Hakaba ngimday baniya ka ay. Lani kam de ka po bangin ya pit ka ay. Kadi ka po baniya khon baniya le ka thma ka bakin jaman se. Bangin ya siya perang ka bor ka jimpan sele ka jaman se ko ban pendet ka jing khot ka jong utra. Ka kanta ka bakhado jen ka sig bakhado. Ka khot ngi bangin ngot khot yagene ka por bangin yo ga jing start ga jing Simon Sam ban itho ga jetman sig ba tre ga perthai ban ngot khot bangin dan roi ga jing pensle ban yala de ga gospel ban be ki so ki krai ban yen na kam da jong utrai king jing king atiar long klein long slur pan jing start no balai kum no baniale ye khon baniale gede ga thma ka baken jaman se blay under nan kat bat fi hadu ga jingwan ga jotrai ka kanon jike angel banyada ban sumar ya fi haka kerde ngo Jesus Christ nga kerku ya fi baro panan jotrai nakam da ga borom jo blay amen.